UMDC ka UDP na seorang obat tita stalwar kain ong bag UDP kadon bay akalin persya yang mentah batkan sepay hari ni sengi nama hak politik om judon dak sange ni full stop handai udon tang udak koma apakran mentah kesengi obat tita seorang bah hak politik UDP kadon teli baik melon barok sangut ke MDC kat bagi parti ka thau ka jong kan hun liang persya handai yang mentah ompat la ban ong ai nama ba on sepay hari ni kesengi sawan ya kam dong yalam yang persya ong bon saja keren hadin ba debjir yau chairman ba CM kawai ke ba tita suapan pau ba kalong bakaran kawai ka bil ke bagi khot ka inheritance property bil ke berang sateng po yang do ba jong ka semua ke ba adab bat wakwa ba ikan ka bil sakren hakan ke do ba mentah ki jingmut dur kin bun ki jingmut dur kin bun kin ong ba kata kala banja komta teng teng kai ke bangi mut dur kamlong mereka reality ngi haban accept kai ke baja ngi haban accept in reha ka politics ngim judan full stop udan tang koma nimla ban tip kai ke banja la syai kai ke banja la sisni den re ya ka bamenta ngi accept kumba kalong ini trailang nak benta ka jing bahajing mian jong council ba jong pai bai ka UDP ka don be intact la ka jong namar ba nakaliang jong ki NPP bat kiwe ke MDC menin kila ya kendo kila ya form la ka jong ka group den re yamantai ki padon ka don ka jing ya keren den re le si yo ka don ka jing ya keren hadin habut ya kata ngam patang ong den re yamantai ka mut kum ki UDP ngidang don intact haju ngai personally ka don ka bill coba ngila don ha ka select committee ka bangi ong ka inheritance property bill kani ka bill kal don ha ka select committee tengah kermen ba kani ka new house ka balong chairman buat mai unsa review ya to ka select committee ha ka ba kumno bangi ni keren biang ya to ka bill nama kadai ka ba la don ha po ka house kadai ka ba kala adai ka property jok house kam dai ka property jok ka isi ni kala adai ka property jok house te ibabun ni ki kam ki bangi hapan pendap kumno penyak nanti ya kani ka isi akabang ini sementa ki discussion ke banlong ka dorbar tingin siapa ka dorbar ka banlong ka budget session ka bansalong akabang ini saya tai ini keren bahan ka banta ki issue ki bangi hapan sim ka session ka banlong